Khublei ïa phi baroh ki paidbah ka Ri Khasi bad Jaiñtia, ngi sngew lyngngoh bad ngi sngew kyndit shisien pyrkhat ha kaba ngi la ïoh ïa kane kawei ka kyrwoh na i Bah Shemberlang Rynjah ba dei ruh i CEM barim. Mynta ka sngi la hiar shuki noh kum u CEM ka KHADC, ka daw ka dei namar ba im don hapdeng ka met ka phad kaba koit ba khiah. Na ka liang ki MDC ka VPP, wat lada ngim sngew lah pdiang ïa kane ka jinghiar shuki jong i, hynrei haba ngi pyrkhat pat ïa ka koit ka khiah, ngi la pdiang bad burom ïa kane ka rai jong i ryngkat ka jingduwai bad kitbok kitrwiang pynïoh noh ïa ka met kaba koit ba khiah. Ka jingïalang jong ka Parliamentary Party jong ka VPP ha KHADC ka shaniah beit ha ka party ban leh ïa ki kam baroh, khamtam ban jied ïa u nongïalam ba thymmai jong ka party ne u CEM ha KHADC. Ngi kyrpad ruh ïa ki paidbah ban kynmaw ïa i Bah Shemberlang Rynjah ha ki jingduwai bad kumjuh ruh ïa ka ïing ka sem jong i. Kane ka wan lyngba ka kyrwoh na i Bah Powell Sohkhlet, i ba dei i nongai ktien ka VPP ha KHADC. Te kumta na ka liang jong ka party hi baroh kawei, ka Voice of the People Party, ka kitbok kitrwiang na ka bynta i Bah Shemberlang Rynjah ba in ïoh noh kloi ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi don ryngkat bad phi bad ka ïing ka sem jong phi, bad ngin buh ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta ba phin ïoh noh kloi ïa ka met ka phad kaba koit ba khiah ha ryngkat bad ka ïing ka sem jong phi. Kane ka dei ka kyntien kaba la wan lyngba ka Voice of the People Party sha phi Bah Shemberlang Rynjah, lyngba u nongai ktien ka VPP lane ka Voice of the People Party, i Bah Batskhem Myrboh. Bad shuwa ban pynkut, na ka liang jong nga ruh nga pynpaw ka jingsngewnguh shikatdei eh ïa ka jingtrei shitom jong phi ha kine ki khyndiat bnai ha kaba ki kam ki jam ki la ïaid bad ki la tyllun shait shait. Te khublei shibun Bah Shemberlang Rynjah, te phi la pyni ka nuksa kaba bha, kyrmen ba u CEM ba dang jied thymmai lane ban dang jied thymmai nangne shakhmat ruh un bud ïa ka dienjat kumba phi trei shitom. Te kyrmen ba ka party hi baroh kawei kan jied ïa u briew uba trei shitom, uba trei na ka bynta ka bha ka miat ka ri bad ka jaitbynriew. Te sa shisien pat phin ïoh noh kloi ka met ka phad kaba koit ba khiah, phin lah ban trei ki kam, phin lah ban trei ryngkat lang ki kam bad kine ki EC member, bad ha kajuh ka por ruh phi lah ban pyntyllun ïa ki kam jong phi ha ki constituency jong phi. Te kyrmen U Blei un don ryngkat bad ka ïing ka sem jong phi bad khamtam ïa phi ba phin ïoh noh kloi ïa ka jingkoit jingkhiah. Khublei shibun, U Blei un don ryngkat bad phi.